khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Synjuk ki Rangbah San Shnong Manat Area kiba kynthup ïa ka shnong Manat, Mawbidong, Lower Mawbah, Pynden Lyngdoh bad Pynden Sohlang ki la pynpaw ïa ka jingkmen kaba khraw bad ai khublei ruh ïa ka sorkar jylla lyngba ka tnat ka koit ka khiah kaba la sngap ïa ka jingud jingnam ki paidbah ha kaba la pynïoh ïa ka sub center. Ïa ka Manat Sub Center la dep ban tei mynta la kumba shisnem tam ei ei ha kaba ki nongtrei ha kane ka jaka sumar ki la don, hynrei kaei kaba dang pyndiaw pat ïa u paidbah ka long namar ba ki tiar ki tar bad kiwei kiwei ki jingdonkam haduh mynta kim pat biang. Sa kawei ka jingsahnud kaba ki paidbah ka long ha kaba ïadei bad ka jingpyntrei ïa ka sub center, ha kaba u contractor ba pyntrei haduh mynta um pat ïoh lut ïa ka pisa bad lashai kan sa mih ka huri hura lane ka jingkhang ïa kane ka sub center. Kumta na ka liang u Bah Reddy Shylla, President jong ka Synjuk Rangbah San Shnong Manat Area, u la kyrpad jur ïa ka sorkar ba ka dei ban siew dep noh ïa ka pisa bad ban pynbiang noh ïa ki jingdonkam hapoh kata ka sub center. Ngi pynpaw ïa ka jingkmen kaba khraw na ka bynta ha kaba ïadei bad ka sorkar ba ngi ïohi ïa ki jingdawa jong ngi na kawei ka por sha kawei ka por ïa ki dak ki shin kiba ka sorkar ka pynpaw ïa ka jingkyrkhu bad jingangnud jong ngi ki paidbah. Te haba ïadei bad kane ka sub center, ngi la ïohi ïa ki nongtrei ba ki la sdang ban don ki nongtrei. Te kane ka la pyndap ïa ngi da ka jingkmen ba ki nongpang ki nongshitom kiba dei ban wan haduh hangne, ma kumba ngi khmih lynti ba ngin sa ïoh noh shen ba kin ïoh ban don ha la ka jong ka sub center hapoh shnong. Te haba ïadei bad kane, wat la hapdeng ka jingpyrkhat jong ngi ba ka la long ka jingïarap kaba khraw na ka bynta jong ngi ruh, kawei pat kaba ngi shu sahnud namar ba ngi ïohsngew ba u contractor ba dei trei ïa katei ka sub center haduh mynta um pat lah ban ïoh lut ïa ka bill. Ïoh lehse kan poi ka por lehse ba na ka liang jong contractor un khang noh ruh ha kano kano ka por. Ngi pyrkhat ba wat la hapdeng jong ka jingpyrkhat jong ngi ba ngi ka la long ka jingïarap, ka jingmyntoi na ka bynta jong ngi, ïoh lehse ngin dang duh pynban. Te ngi kyrpad ka sorkar la kumno kumno, kumba ngi la ïohi ïa ki nongtrei ba ki la don, ngi khmih lynti ba kin nang pynbiang shuh shuh sa ïa kiwei pat kiba dang donkam na dong sha dong ha kaba pynbit pynbiang. Ym ba ngin shu ïohi tang kumne bad kan poi ka por ba u contractor un leh kat ïa kaba u sngewbit namar ba ïa ka bai trei jong u um pat shem ïa. Te kane ka dei ka jingkwah ka jong ngi na ka liang jong ngi, kumba ngi la kyrpad ba kan don noh la ka jong ka jaka ban ai jingsumar ïa ki paidbah jong ka dong ka thaiñ. Khmih lynti ba ym ba kane ka jaka sumar kan long tang shipor, hynrei khmih lynti ba kan nang roi na ka por sha ka por, kan ai jingïarap ha ka dong ka thaiñ ka jong.